Hai kubli pi ka kerteng ka jong turai Jesus Christ nong penim ban ngakwa ban bentai pi na ka tin jong blai na ka sti sin nong Efesos kan nong ka basan ka de khot ka bar pu aram ka ne ka tin jong blai ka kadan ka ba yedei ka kamram jung tunga bat ka tanga umut kumnu bo ulok bat ka lok kidon kam bandon ke jingis tu jumut lang kidon kam banya penrit mar kaliang kidon kam banya burom mar kaliang kidon kam bani e khnang banla ban tei kita ka ying jongki how to rai Jesus Christ pi bun sin play ki long ying gini ki singi jot ha ga jingiadei shilok jingiadei shikun pi lada ka kan thei breu ka shakri o play kat no lada urang ba breu chakri ka jot ka ying pi ka kan thei ka bible bun sin ka kran bong ka kan thei ke dei khu batlot ke dei ka batlot ka pher lada urang ba baru uyeng man shakri yo trai ka kaskem ka ying ka sem ka scam ki scam henre ha ba lok m shakri yo play ni tu fi ka ta bun sin play hai ki ni gis ni tu fi bubun ki longing ka stan ki apat ka shong kha shong man ki shong khlat no wat adin be ki le dep ye tho ngi tu fi la dep ni tu i ke khmat chong play ki namut ba ka to jing ye ke jing tho chu ki namut ni tu ya khmat ibre kam dei pi pen ni tu ye le dei pi pen kan tang ye le khmat jong play pi pen scam ki jing dei jong pi bro arngut tnga how play wal thawi ka breng ba khando pia ba pia le persha pia wan ra ka jinge perjumut bro arngut pi pen jot hi yelade pi pen jot e ka ying ka sem snap ka bible ko ongkum ne ngam pule ka ni ka pon ha ka lenong ka ba kanong ba san khot ka ba par kum ne ti ki kente to pen ko ngu ilade ki tnga halaki jong hi kumba how to rai piang ne ka bible ka kran ka banru ye ka kanthei ka bastan ko tupin ko ngu ye ladi hala ujung tunga fi ka don kam ka kanthei ru ka penret ye ladi hala ujung tunga khana ba ka ying ka sem ka nom pat nam pra ha khana ba ka ying ka sem kan don ke jing su ka jong play ka ta ka ka kanthei ku shifting yo play ka e yo play ka shakri yo play hi kata nang ta ro kane kam dei ka tho etang ye ka kan thei ka thoru ushinrang ru bastat nge tbi am ula ban tei ki ying ka semle de halor umosiang bolong Jesus Christ fi ushinrang bom start nge tbi wan ra i ka jing ka ja wan ra jing pa ya pra bun sin bli ki shong khlat i di si na mar ka ban ni kong ka ba pen sngo si e ya ka kan thei ba kan poi hudu put ba kini shong khlat bun sin nge jo ai counseling ki bru na shem ba bun ki bru ki shong khlat ki jing de shilong fi ka bun sin ka dei bu ushinrang bru ule tam ba u yai tam fi ka ba pen si e palat ya ka kanthei de na mar ba ulok u ya kanthei ka ta ka ba pen si ka ba an re ba ulok u di kya jutip e ka ying ka sem fi ka ta ka ba pen thang e ka kanthei hai ni ki singi da ka da ngi fi ka bible kong ka kanthei ge de khu ba tlot kala ban le klumar kala ban chim ka rai ka ba klumar ha ka jingkut lat chong ka na mar kamla chu ban ye sha mar ba ka de tang ka bru kamla ban ye sha lada ushunrang ude ke chaka chuk kan thei so smuthu ye ke jingkit chong kan thei lada ushunrang smuthu ye ke jingkit ke kan thei kumno smuthu ye la diru bi patakara hang ne ka bible ka kran skap man puli biang ko aktin jom le ko ongkum ne henry kumba kata ka balang ka pinha po ye la de hau kres kumta ru ki kan thei kin le ha ki tnga chong ki ha ki e baro fi hang ne ka bible ka kran kumut ye ka kanthei wi shakriyo blai ka kran ru shunrang ba shakriyo blai phi ka kanthei wi shakriyo blai shunrang ba shakriyo blai ka nang man submit ya la de how lock ni tu fi henry la da lock shakriyo blai kum no ka lock ni tu fi ka la ka ta ka shim jing e phi ta ka u Jesus Christ kum Jesus Christ la pin ha po ile de ka balang phi ta ka da ngi tu fi ka de ru ye kilong pa kilong ki don ka man pin ha po don kam man penyaret banis thu jumut pi kata ngap hang ni ka tin jong play ong ka ban hang ni ong kishen rang to it ya la ki tnga kumba u Christu ula it ya ka balang ba ula aitino ya la de na ka banta jong ka pai pi hang ni ka bible ka kren ko ma ko ki tnga to it ya la ki jong ki lo bun sin ni tu fi shu it ha ka por bana samla ngi tu fi ha por bana nge ya it ni tu ni mi kundu shi singi ru umlong breu man breu lai la la shong kat ngi tu don shu ka ta ka jing it ya la ka jong golok ha ne ka bible ka kren ko ngi shun rang bon it ya la ka jong golok ngi tu fi hang ne la fila nang ban iya ka jong golok la nang respect la ka jong golok ngi ka yin ka sam ju fi ni i jing so
ya jing suk jong blei pi bun sin nge tvi ki bra bai ki wan nga chu ai ka suling king onga ka ban kong pin phai chu trai da ka bi fikala ka bu mot pin pin be ela ka jong jim la fi la kala ka bu mot ka lok chu fi ken i pi bat kan priang meng i fi la fi wan phai la fi phim kala ka mot kum nu ka lok chu fi kan priang fi ka chim je na ma ka la mat ye ka jing e la mat ye ka jing sha le ben ka la mat ye ka jing shi i ben fi ta ka daw hang ni snap ka tin jong bling an puling i twi ka kan shai ba hang neไปก็องในดุขะพพรากุมตาเก่งกะได้กิฉันรังบันอีกิตงาจงกีกุมยะกิเม็ดจงกีฮีจาร์อุบอียะละกะตงาอุอียะละดีไปผิวตาอุบอียะละกะจงกะลอกอุอียะละกะจงกะเม็ดอุตาบ่ทัดยะละกะจงกะลอกอุทัดยะละดีงี้ตุฟีน้องมุดบ่ฟีทัดยะละกะจงกะลอกให้ปลอกบ่จอฟีกิมุดกิปลอกบ่จอฟีกิรอกินมยรอกินอีเบนนี่ฟีอุตาอุมเดอยู่รังบะบรอุมเดอยู่ฉันรังว่าชิชางไอ้ทีพี่อุทัดเอลากระจงกระหลอกเขาบอกทัดเอลากระจงกระหลอกอุทัดเอลากระจงกระเรียงพี่กับไบเบิลกองบ่าละกระดักกันใช้หังในกับสินจงเปล่งกองนมารบากตากระหลอกกระดิกเม็ดจงตอนสุนดังงับเป็นนี่เวลาเป็นนี่โซ่เลี้ยเป็นนี่โซ่อีกีงับเป็นกันตั้งอีกีขมัดจงเปล่งแล้วเป็นนี่โซ่อีกีเลยลองก็ไว้กระดอกพี่อุปนิรันยละดีงี้ที่พี่ตากระดาวงี้ทุยฮัจิชัยงี้ได้เป็นนี่มุนจูรังงี้ได้เป็นนี่กดลังงี้ได้เป็นนี่สมุทุลังจิมดพี่บุญสิ่งนี้สิ่งที่จอดกิโลยิงเราเซมเบลกี้จอดเงี้ยตัวฟีเอ็มน้ำมาร์ติ้งเงี้ยตัวเราลอกอุชกรีอยู่เบลกี้ตัวก็ลอกเรากำชกรีอยู่เบลกี้ตาเราก็เชื่อมจริงเชื่อมบ่าวเขาวิกิสิงห์เล็กจริงชกรีรุ่งก็อยู่ยิงจงปลอกจงฟีฮัดดินบลาวันมาก็ตากลอกกลับนาดก็เลยเล็บพอยน้ำมาร์เบลกี้น้ำมาร์บ่าulok chungka usakri utrai ndai ka lok am chakri fi ka tu ulok chungka jonga ulangop akaket akakhlai haisha kalai i so bo lakla bo ndai ka mi i nang kren ben fi kum ka ta ro ka kan thei ka ta ka de kan thei ka bo big ka ba lit no ela ka jong ela ka jong ka ying de ki jong ki ti fi ka bible ka ong fi a ji sha i bo lok lakla bo mot ba i ka kyat i ka khlai fi de ben I men sim fi de man support yo lo jong long ha bo shakri yo ya ka kam jong ple fi de ben I men sim haba kalok kam I men sim ne tu fi ulok ro nge fi am utoran nge jong kan jam sim ting ting haba ulok skriu ble nge fi haba wan ha yeng kalok ong a wa ru ble usngau akhok karan ben nge tu fi ngaru ngamat ka ba kum kata nge tu fi ring nge yang skam ho torai haba nge yang skam ho torai tu nge i go jingkala ka yeng sem nge tu fi la film support nge tu fi mi I must be we nge tu kan man ra i jing kala ki nge sem jong pi ble ki jot snap ka bible tin jong ple ngan pule ka ni ka por na ka proverb na nong ka ba khat saw ka da khot ka ba ning kong snap ka tin jong ple ko ong ne ka bru ka ba bha o ka bru ka ba start baro ka te la ka ying nrei ka pe ka lit no ya ka dala ki jong ki ti pe pi hang ni ka bible ko ma ka bru ka ba start kum ka di ka bru shifting ble ki jo ble fi kata ka bru ngi tu am ka te la ka jong ka ying ni tu fi ka te la ka jong ka ying halor uturai kum ju ru usunrang ba start u te la ka jong ka ying ka sam ha uturai Jesus Christ kam kran ni ka thei kran ru usunrang ta ru usunrang ba start u te ka ying halor mosia pin re sunang bo big ni thi wan ra ke jing ka ja wan ra ke jing thrais ni ka lok wan ra ke jing klumar ke jing de ba ka lok im ke jing im ka bo klumar ka da ki 5 kilo yin ki di sni de fi kat no ngi thi ya ba ngarung ngi thi de ki long ki stan ki ba jot kumang nang bu ka stos jonga kumnu nu player football jongka Portugal ngi thi de bo pau nam henre ha ba ulai ha ba ula don ya la ka jong ka lok jakalo yala ka jongkalo haba ulet ka wi gari ni tvi ban le le kai man piniso le ban le kai nge tvi ka tu ka ri ka khamla ban pedyang ya ur kat be tu ko lok bat kimla kim sha ro ban ya sa lang namar bale kim pat pendep ye ki jing shong ki jing tho kim pat pendep ye ki jing tho kim pat pendep ye ki jing pen scam ki jing de jong ki tvi ki hadu ki dan kuna nge tvi ka ta ka ri ka an bro nge tvi ka ta ro ka de ka ri ka bom tip yo blei ba im nge tu gi bet aka kam song kha song man ndai kalong ga so si ha ga ni ga jila mi le jing bo bun yi ba shu song klem ke jing tho ngi tu nge tu ifi fi ga ni ga pop auria ha ba fi song ba nu bro ne ga no ko bro klem ke jing tho ga pop ba aur ga pop auria u blei pedyang ngi tu ga song kha song man jong fi ba blei nom kor khu
fi kat nei ka benta ka ba ban ngasngotanat ye ke ba ka barang presbyterian ka le ye kitu ki beri ki bom pen ye tho ki bom ye tho ka sospon fi ka le ka ba dai ni tu vi ngana kamen syang itu fi ngiru ngi de ban le kum ta khna ba kin pendep i jing tho na mar ba ngi tu fi la da klem ke jing tho ngi tu fi ka cha ka la wei ki kun ki ti jong fi wat ha ka an jong ko sarkar ngi tu fi ki de ban i tho i ki beri ba ki beri ba i don jing de ki de ban ye tho fi ta ka no tama khamat chong play ni tpi khamat chong play la da phim ye tho ublei ongam i tho ye ge de jong phi tnga ka par thai kala ban i tho ye fi henre ublei no mi tho ye jing de jong phi tnga fi na shong ha ka pop auria don kam ban kala ka bumat play ki chot ki long ying na mat le na ka ni ga daw ro ni tu fi ta ka daw ka ni ka de ka ba ka kam song kha song man ba da wang shikri tu rai ro ngi thiam ban sof ye ya ka kam ke jinge de shilok ngi thui kam de ba sok ngi thui bat bangan ngange ro bo bunsin ki bri jong play ki chipan pha ye ke jinge de shilok ngi thui ngi ne thui fi ju don ro ubreu ni ka breu ngi thui am ki bom ubreu play ni ka breu play ki ba pen prai ki jinge de ye jinge de jong ke ying jong nu ne jong kanong kwa be pen pha san puli bang fi na ka probab nong ka ba lai phuai ke khat wich pos kamne ya ka papreu ka pau ei bala ban siam na ba ka dor chong ka kham ko siboni ki rubi pe phi hang ni ka chin chong play ka kren u ei bala ban siam ya ka preu ka ba ka ta ka preu ka ba kam dei ka shu ba ka jing im chong ka klem jing shakri yo play ndai ka preu ka ba ka ka preu be shakri yo play ka e yo play ka bala ban ya lam ki kun ka la ban ya lam ki ing ka sem ka ta ka ka preu ba u ei bala ban siam ku mi ka ta fi ka tang it wi kanang ka smuthu ila jong lok smuthu e ge jing e jong lok ka lok ni thu fi jong lok ru smuthu e ge jing e jong ka lok fi ta ka daw hang ne ka tin jong blik ong biang ka donut utnga jong ka shanya ha ka ti kor du jing to ye fi ra fio e ka bru cha ka shakri yo play ka ba an sim fi ni tu fi am ka donut jong lok ka shanya ha ka ta ka tnga jong u ka shanya ngi yo sim ngi tu fi dilong kum ki tu ginung ye le kai jim ngi tu ba ki ba yara na ngi tu ki ba ha ba ki ya ki da pen he met ngi tu ha ba nu bro ngi tu ba ka lok so pat age ji skri ngi tu am man skri yo play ngi tu wat to blok ro ngi ba ya pen he met na mar play yo man sim fi ke ni ke ka khubor play ki jot ngi tu na fi su tho ba phim don ji stu jumut chi lok ka daw de na mar ba lok le tam ka daw nei na mar ka lok ka le tam fi don kam mani penrit mar ka liang fi don kam mani ma fi don kam mani sup fi don kam mani stu jumut fi don kam man kala ka bomot bu shoyo play ka tin jong play ka Matthias ko ma wat trai ki ma play ba ka hok jong play sa anang tam fi wat show play da ka fi kala ka bot fi iu play on pene suk e ka yin ka sem jong fi don ka bom la fi no ka ba penya khat la de ki mi pa chu ki penya khat chu bo ro ngi fi ka ta ro ka dei no soitan kam dei no play fi ide ban pen pha ye gano long yeng ha ba kim stu jumot chilong kata ka dei ka don kam e ka bo play kwa but ju don ru ngai thui play chu yim ju pedang ko mi ki jing duai ka bong ba nga duai ba ngan ya lai no bo blok kam ka ta play no pedang ko mi ka ta ka jing duai pi play no pedang play chu yim dei play ba phi duai ban pen ya lai no chilok ngai thui play chu yim tu ha ba phi duai upen phai ki jing dei chilok pi tang ksuit king bo pen ya pa ya prai ki jing dei chilok doro ki di sing tu fiam ki ba duai kum kata ka jing duai ngai kum kata ka jing duai kam dei no play fi don kam man kala bo don kam ban stu jumot fi ka tin jong play ka kran ma fi fe ye ka yin jong abraham ka di play ka yin ka ba shakri play ye stu jumot ka sara ba abraham isak wala ka jong lok stu jumot jacob wala ka jong lok stu jumot ngi tu fi ta ka daw ngi tu fi pinsham ka bible ngi tu fi am kini ki kan thai ki da nang ngi tu fi ki shin rang ru ki da nang ngi tu ban lit ya la ka jong ka yin ha ka linti ka ba dei ka jong play fi play fi jot ka long yo sim tu fi namar ba phim tip yo torai phim chakri yo torai ro lok jong fi ru shu pha kham chakri yo torai le phai fi pla man pen dap pen jang ka yin ka sim tu re umla ban ya la mi ka yin ka sim tu fi ha ka yin ka jong play umla ban ya la mi ya ka yin ka sim ka jong ka lok ban chakri yo torai mlang nang ban kren ni la ka jong ka lok ngai tu ka chak ka pra ha ga ni ki si ka bas snew apalat ha ga jing dei chilok ka de shin tur ka ban kren ngai tu ni ya ai ring we ta ka daw ngai tu ka me ding ba ka chak ka pra ka yin fi ki bri yu chakri yo play ni tu ki pendam ni pendet unjuru ki lok ha fi yu lok chung fi chakri yo play fi de ban I'm simple support you
wat juga wat ju penuh sim kumjuru ulok rum de ban penuh sim ya kalau kawa ka syakri boleh ke ejo boleh I'm sim support hang ta finu i ke yin ju fi kan scam ke jingi de jong fi ka scam kata hagen ke de yin ka boru boleh ba syakri boleh ko Joshua wang ha ka kitab jung Joshua le nong ka ba afso de khot ka san mga ba ka yin jong ang syakri utrai kani ke de ksin ka bang kwa ban penkut ha gani ka pon la fi kwa ka yin jung pi ka syakri utrai sedang shoma pi ni kong urang ba breu sedang mapi macam kriyo terai. Nanti ngala adep ya dan tinggal adep experience yang jadi jingiadei silok untuk vi. Don kapor ngala snow ban kot lat nrei. Habang yang scam ban wat yo terai itu vi boleh pun scam iki ka sem jonga. Katang itu vi kedai ka boleh. Ukwa nganget bakani ka khubor ka vi yo snow bakani ka por. Kanong ka chingkar khu yi vi nam ta ka borom jong boleh. Amen.